Ki shipai jong ka Israel haba la ïoh ban rung sha ki bynta bapher bapher jong ka Gaza, la ïoh ruh ban dakhol shibun tylli ki jaka kiba dei ki jaka jong ki lehnoh Hamas. Ka Gaza ka dei ka jaka kaba la synshar da ki lehnoh Hamas, hynrei hadien ka jingkynshoit thma jong ka ha ka step pharngap jong ka 7 tarik u Risaw 2023 ïa ka Israel da kaba la ther da ki namding bad pynïap naphang ïa ki nong Israel bad rah bor ruh bun ngut shapoh Gaza. Ka Israel kaba la khih bitar puk ka la kyrwit kylla ïa ki lehnoh Hamas haduh ba ki la poi pat hapoh ka nongbah Gaza, ka jaka kaba kongsan jong ki lehnoh Hamas. Katba kine ki lehnoh ki phet krad bad ki rieh kat shaba lap ba shem namar ki jingsheptieng ïa ka jingïap ha ki ktang suloi jong ki shipai jong Israel. Ha kawei na ki video kaba la saphriang bha ha ki internet lyngba ki social media bapher bapher, kaba la pyni ïa kine ki puh shilum jong ki Israel kiba la jynrat naphang ïa ki jingtei jong ki man barim ha kawei na ki jaka hapoh Gaza, hapoh Palestine. Kane ka pynsakhi ruh ba ki shipai jong ki Israel ki la ïoh ban kurup bun tylli ki jaka bad ka la pyntroiñ bha ruh ïa ki Hamas kiba la synshar ïa kane ka jaka da ki bun bun snem.